Jinso dengan semua kemen bahwa ngayo kenika kerdan mentah kenika result kalau Aisyah ke jingkemen ya ke yang kesam hi bar kowe but ke buram hi menikong nga Aisyah belai bala ai nga kemet ke buat kekia kumju ru bau na penla bahaya nga ke exam ti ai mi me pa jeng ngar kumju bala ya bahaya nga ki kersan bahaya nga ki jimpuri jenga kila amen siam shibu nga ha bede kenika exam mentah kumju ru ai kuble ki no hikai ki bala Trishidom han nak mentah bangin la ban le bha ke exam ki jongi baro. Na dum channel hi nga kwa ban ne bi science stream ti nga yo ban thap mentah ha St Anthony's ni la yo ban rong hante ti nga kani ka kwa ban ne puli lain ni hadian habut le medical. Oi ka badan kami ni hi kare ke jing nang start kin bangin tip ke baro khamtam ni ru mde bang ne shupule kum tu bangin yo akam henry ha gijing bulu jini di bentan ka thong ken bangin posha khamat ha ke baro kare kata bangin yo ikanam ke buram bangin ra ikanam ke buram ya ga yen kesam yung bele khamtam kubor janga hi kono baro hi ni kum ki kon kasi ngi de bangin trishtom ken ha gijing pule ni ha kono ban kalyang ka ban ra ikanam ke buram khamtam ile ngi de le shtam bangin ya bit ikibe perki ben riu ken bedan ha kri kasi jumi ni ma kibe kia le shtam ha bari ni la ni la be la ni la ben trishtam ti ngi ban ai be baro khat na ni ha bang gidan kanu kanu jing thu ngi ban ai la ken ki kibe ki bor ban pen shoyang ni ha ki kam mobile phone ye ngi ban trishtam ngi ban dan ka thong ha bang dan ka thong ro hi ngi ban ya le shtam ka tai ki jing kan tu janga Juni nama ka ne ka thai ngi jongi ka dan kam shisha gi jaka pule ki babiang lamar bule ba teng lagi perkhat ya galimpi ya ru ka jing blok ka basir kai padahal juga poru ki kwa hi ki bon ki kime pa ki la kwa hi bandon ka stream khamtam hang ne ban ngilai perkhat hi kum ka management ban bo kum ka science stream pat ka taru habangi sedang pat min haban le humbo bon ki ek baro lamar ka jing sedang hi dan kambar bor ya kata ka jingpen kre lamar bule chisin bala sedang ngin de ban ya shikman idon kam kino hikai jing idon kam ni ga building but hapdeng jong ke jingyo kan no ke jing seu kan no ke kata baro ngin haban pe haki benta ba per here kat kum gi jing idon kam pat tela de ban don hi ka san stream ha kini ga school ba ha khamtam ban yarap yakini ki khna jungi ki badon ha kini ga jaka nama bulai ban ya be lut chabro sor ban ngi pat ya ke jing job jong ki khna kini ki por dalam long ru wat sikinong kendong ru Jika hang ni kejing mut long kejing job, kam de ha ke school kade hi kejing trai sitom jong ki kena bat kejing hikai kejing rap dam jong ki no hikai baro. Tengat lamar play ha ka jing pule ke jungi kam de kejing pule ban perkhat nam ta ka kam kejam. Ka baning kong hi long ban tip ban nang ban siam thang ban ya ka kum ka juk jong ka por. Ka baar ngin hab ban trai sitom ru na lade ban ya halo ki jong ki kijat. Kombo mo phi ka day ba kajing pas kam day kajing job ha ka banyo ka kam sarkar namangi i minta ka employment ka long hadu ka ba hadu kata tinalor kini kajing hikai pat ki le se don ki khna ki ba ya daga way ka perkha perdang ru ha ka bai de ba vocational le se ki kam gi jam banwat ki la klenti don na prengi khna hang ne ki le school ro ju ko por ba ki le pelar ro ju ko por ki don ki sap repair but ki mol e kata pat ha ka jingla ha ki sap ke jong ki ba per nrei banap khmi bai na ka liang jong ka sarkar ka long ba tang ba ke jing shisha ka long ka tai ka jingnang jing sta jung education kam de ban perkhat tang ban yo kam yo jam ka dei ru kumno ban long good citizens na ta ban hikai ru ya ka pateng ka ban sawan lani ya ka menta ka bangidon kumno nila ban perkhat ban yeng la ke jong ki kijat bal ban yarap ru ikiwei pat kumno ban sothu khamha ladangi la ban le nalade ban seng lagi kam gijam ringkat ke jingnang ke jingpip klempep da ke jing yarap lem ke jong kendrat bat ke jing yarap lem nalade yalade nama ublei yarap ya kitu ki bril ki bat resitong